U Mynsiem Bakhuid U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei, u pynkhih, u kyntu hapoh jong nga. U ong kumne, ki don na pdeng jong phi kiba khuslai jingmut. Ki don na pdeng jong phi kiba khia ki jingmut jingpyrkhat ki jong phi. Ki don na pdeng jong phi kiba sngew kurmar jingmut. Ki don na pdeng jong phi ruh phim ïadei jingmut, phim don ka jingïaieit, phim don ka jingïasngewthuh jingmut bad ki pyrsa kurim ki jong phi. Man ka sngi phi don ha ka jingïapynat, ha ka jingbym sngewthuh, ha ka bym don ka jingïaieit bad ki pyrsa kurim ki jong phi. Phi sngew khuslai, phi sngew khia jingmut. Ki don na pdeng jong phi ruh phi sngew khuslai jingmut, phi sngew khia jingmut, phi sngew kurmar jingmut na ka bynta kane ka ram ka phi la shim ram. Phim pat ïoh ban siew dep, phim pat lah ban siew ïa ka ram. Hynrei kita ki nongai ram ïa phi ki la byrngem ïa phi, ki la bitar ïa phi, ki la byrngem ïa phi, ki la bitar ïa phi. Katba phim pat ïoh siew dep ïa kane ka ram, phi sngew khia jingmut, phi sngew kurmar jingmut, phi sngew khuslai jingmut. Kane ka khubor ha kane ka por kaba kynta nga wanrah ban sam hapdeng jong phi, bad ngan ïoh ban duwai ruh na ka bynta ka jong phi. Shuwa ngin poi na ka bynta, nga ïawer ïa phi baroh kiba khuslai jingmut, kiba khia jingmut, kiba sngew kurmar jingmut ha kano kano ka jaka kaba phi don. Lada phi long ki long kpa ruh, lada phi long ki long kmie ruh, lada phi long ki khun samla ruh, ha kano kano ka jaka kaba phi don, nga ïawer ïa phi bad nga kyntu ïa phi. Pyllait ka por ba kordor jong phi ha kane ka por kaba kynta, ïa kaba U Trai buh ha ka dohnud jong nga, i kyntien iba lyngkot ban ïasyllok ïa phi bad ngan ïoh ban duwai na ka bynta ka jong phi. Te shuwa ngin poi na ka bynta, nga pdiang sngewbha ïa phi, naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, da ka jingïeit ka jong U Trai, da ka jingïeit ka jong U Blei, da kane ka jingïeit ka jong U Jisu, nga pdiang ïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi. Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh jong kane ka por ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba im, kaba don ka bor ka jong U Trai, uba U Blei jong nga jong phi, ba u long U Jisu Khrist. To ngin ïa poi ha kane ka bynta ban ïohsngew, ban shahshkor, ban pdiang ruh ha ki pla kiba kynja mynsiem ki jong phi ïa kane ka khubor kaba lyngkot. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Nga ngeit U Blei un ïarap ïa phi ha kane ka por. Nga ngeit U Blei un don ryngkat lem bad phi ha kane ka por. Nga ngeit U Blei un pynshait bor ïa phi, un kyrshan bor ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Kumne nga ong ïa phi, U Mynsiem Bakhuid U Trai u pynkhih, u kyntu, u pynshai, bad u ong kumne, ki don na pdeng jong phi kiba khuslai jingmut bad kiba khia jingmut, kiba sngew kurmar jingmut. Ko ki hynmen, ko ki para, ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla, uwei pa uwei jong kane ka por kaba kynta, lada don na pdeng jong phi kiba khuslai jingmut, kiba sngew khia ka jingmut jingpyrkhat, kiba sngew kurmar ka jingmut jingpyrkhat, ha ka jingim ka jong phi phi mad, ha ka jingim jong phi kynduh ha kane ka por kaba kynta, nga ong ïa phi, kine ki jingkhuslai jingmut jong phi, kine ki jingkhia jingmut jong phi, bad kine ki jingsngew kurmar jingmut jong phi, Teng teng phi lynga mynsiem. Teng teng phi pisa mynsiem. Teng teng phim sngew suk mynsiem shuh. Teng teng phi sngew khusnai mynsiem ruh. Phi jynjar mynsiem ruh. Ha ka jingim ka jong phi. Phi mad kum kane. Balei phi mad kumne? Balei phi kynduh kum kane? Nga ong ïa phi kynmaw. Haba phi mad kum kane, lada phi im ha ka lynti jong U Trai, lada phi ïaid ha ka jingshisha, phi ïaid ha ka hok, phi sumar khuid ïa lade. Haba phi im kum kata ka jingim, haba wan kine ki jingkhuslai jingmut, haba wan kine ki jingkhia jingmut, haba wan kine ki jingkulmar jingmut ha ka jingim ka jong phi, da lade ka long ba phim sngew lah ban ïeng ïaleh ïa kine. Da lade ka long ba phim sngew lah ban ïeng ïaleh ïa kine. Nga don ban ong ïa phi, wat peit ïa ka bor jong phi. Wat peit ïa ka jinglah jong phi. Wat peit ïa ka jingstad jong phi. Wat peit ïa kita ki jingmut jingpyrkhat jong phi. Kawei nga ong ïa phi kumne. Peit sha une uba kham khraw. Peit sha une uba khraw. Peit sha une U Blei ba don bor. Phai sha U Jisu. Phai sha U Blei. Khmih sha U Jisu. Ki don na pdeng jong phi. Phi sngew khuslai jingmut. Phi sngew khia jingmut. Phi sngew kulmar jingmut ha ka jingim ka jong phi. Ki don na pdeng jong phi. Phi sah ram. Bad kita ki nongai ram ïa phi. Bad ki la byrngem ïa phi. Ka daw ka long ba phi slem ban pyndep, ban siew dep ïa ka ram. Ki la kren ïa ki ktien sniew ïa phi. Ki la kren ïa ki ktien ba pyrshah ïa phi. Ki la kren ïa ki ktien ba bitar ïa phi. Namar phi slem ban siew ïa ka ram. Phi sngew khuslai jingmut. Ka daw ka long ba phim ïoh ban siew. Phim ïoh ban pyndep, ban siew dep ïa ka ram ka shah jong kiwei. Phi lynga mynsiem, phi pisa mynsiem, phi khuslai mynsiem, phi kulmar jingmut, phi khia jingmut, phi khuslai jingmut ha ka jingim ka jong phi. Phi phai sha ka kam ka jam ka jong phi ruh, kam long. Tang ka jinglut suda, ki jingmih kim don. Tang ka jinglut suda, jingmih kim don. Phi leh kano kano ka kam ruh, tang ka jinglut suda, ka jingmih kam don. Phi khuslai jingmut bha. Phi khia jingmut bha. Phi sngew kulmar jingmut bha ha ka jingim jong phi. Na ka bynta ka ram ka shah ruh. Kynmaw ko ki paralok, ïa ka ram hi phi dei ban siew dep. Shuwa ba U Jisu un wan, phi dei ban pyndep ban siew ka pisa jong kiwei. Phi dei ban siew dep. Nangne shakhmat nga don ban ong ïa phi, wat pynmlien ban shim ram. Lada long kumno kumno ruh, i kamai iba rit, to im, to hun ha ita iba rit, khnang ba ka mynsiem jong phi kan suk. Ki jingmut jingpyrkhat jong phi ruh kin long kiba beit, ba kin ym khuslai, kin ym kulmar jingmut, kin ym khia jingmut. Ko ki hynmen, ko ki para, te nga ong ïa phi ha kane ka por kaba kynta, wat peit ïa ka bor jong phi. Wat peit ïa ka jinglah jong phi. Wat peit ïa ka jingstad ka jong phi. Peit sha une uba kham khraw. Phai sha une uba khraw, uba don bor, uba lah ban ïarap ïa ka jingim ka jong phi, uba lah ban kyrshan ïa phi, uba lah ban pynshait bor ïa phi, uba lah ban sngewsynei lem ïa phi. Ha kane ka por kaba kynta, ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Ki don na pdeng jong phi. Phi sngew khuslai jingmut, phi sngew khia jingmut, phi sngew kulmar jingmut na bynta ki pyrsa kurim ki jong phi. Bad ki pyrsa kurim jong phi Phim ju don ka jingïadei jingmut. Phim ju don kata ka jingïasngewthuh jingmut. Phi don tang ka jingïapynat. Um don kata ka jingïaieit. Balei ka jia kumne? Balei ka long kumne? Um don ka jingïasngewthuh jingmut. Um don kata ka jingïadei jingmut. Um don kata ka jingïaieit bad ki pyrsa kurim ki jong phi. Phi sngew khuslai jingmut ïa ki pyrsa kurim jong phi. Phi sngew khiah jingmut ïa ki pyrsa kurim ki jong phi. Phi sngew kulmar jingmut ïa ki pyrsa kurim ki jong phi. Ki don na pdeng jong phi. Balei ka jia kumne? Balei ka long kumne phi tip? Kane ka dei ka jingwan hiar thma u Soitan. Kane ka dei jingwan hiar thma u Soitan. Ki don na pdeng jong phi kiba sngew khuslai jingmut, kiba sngew khia jingmut, kiba sngew kulmar jingmut na bynta ka ïing ka sem. Ka ïing ka sem jong phi bym don kata ka jingïasngewthuh jingmut, bym don ka jingïadei jingmut, bym don ka jingïasuk, kaba dap beit tang ka jinghuri hura. Kaba dap beit tang kata ka jingïabishni. Kaba dap beit tang kata ka jingïapynat. Phi sngew khuslai jingmut bha. Phi sngew khia jingmut bha. Phi sngew kulmar jingmut bha ka jingim jong phi. Phim don kata ka jingsngew laitluid ïa ka jingim jong phi. Phi sngew kumba phi don jingkit iba khia ha ka jingim ka jong phi. Phim don kata ka jingsngew laitluid. Phi sngew kumba phi don ha kata kaba phi long kum ka briew, kum kata ka mraw ba shah teh mraw. Phim don kata ka jingsngew laitluid. Phi sngew kumba phi don i jingkit iba khia ha ka jingim ka jong phi. Ha kane ka por nga ong ïa phi, ngan kyrshan ïa phi, ngan buh jingduwai na bynta jong phi. Te ha shuwa kaba ngan duwai, to sngap, to shahshkor ïa ka ktien jong U Blei. Lada phi don Baibl hajan jong phi, pule lang bad nga kane ka por, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Sngap ba ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Na ka Salm 37, ka dkhot kaba 3. Ki kyntien ki long kiba bang kiba thiang. Ki kyntien ki long kiba bang kum ka ngam. Ki kyntien ba ong kumne, sngap. To shaniah ha U Trai bad to leh ïa kaba bha. To shong ha ka ri bad to beh sha ka jingshisha. Kine ki kyntien ki jong U Trai. Ko phi ki long kpa ne ki long kmie ne ki khun samla kiba khuslai jingmut, kiba khia jingmut, kiba sngew kulmar jingmut, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. To shaniah ha U Trai. Ai ba kane ka jingshaniah jong phi, ym dei phin shaniah ha ka jingstad ka jong phi, ha ka jinglah ka jong phi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Phin ym shaniah ha lade. Nga ong ïa phi, ka ktien ka jong U Trai ka ong to shaniah ha U Trai. To shaniah ha U Blei. Pynïoh ha phi ka dohnud ka mynsiem jong phi kata ka jingshaniah ha U Trai. Bad to leh ïa kaba bha. Haba phi don ka jingshaniah ha U Trai, haba ka jingshaniah jong phi ka long ha U Trai, ka Baibl ka ong, to leh ïa kaba bha. To leh ïa kaba bha. Bad to shong ha ka ri. To beh sha ka jingshisha. Im ka jingim kaba bha. Ïaid ka lynti kaba bha. To leh ïa kaba bha. To shong ha ka ri. Kynmaw ban ïa beh, ban ïa ksaid sha ka jingshisha. Ïa ksaid sha ka jingshisha. Bad to leh ïa ka jingshisha. Nga ong ïa phi, ka jingshaniah jong phi, ym dei phin shaniah ha ka spah. Ym dei phin shaniah ha ka jingstad, ha ka jingshemphang jong phi, ha ka bor jong phi, ka jinglah ka jong phi. Nga ong ïa phi, ka jingshaniah jong phi ka long, ai kan long ha U Trai. Ka ktien jong U Blei ka kren, pule lang bad nga ha kane ka por. Jeremiah 17 lynnong, ka dkhot kaba 7. Ki kyntien ba ong kumne. Suk uta u briew uba shaniah ha U Trai, bad uba ka jingshaniah jong u long U Trai. Haba phi ïoh ka jingshaniah ha U Blei, haba phi ïoh kata ka jingshaniah ha U Trai, Haba ka dohnud jong phi ka la shangeh ha U Trai, haba ka jingim ka jong phi phi la shangeh ha U Trai, haba ka jingim jong phi phi la aiti lut ha U Trai, haba ka jingim ka jong phi phi la bret lut sha U Trai, kine ki jingpang jingshitom ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, ki jingpang jingshitom, ki jingmut jingpyrkhat kiba khuslai, kiba khia jingmut, kiba sngew kulmar jingmut, kine baroh U Trai u don bor bad u lah ban pynkhiah ïa phi. Uba lah ban pynkhiah ïa phi. Lada phi ki kwah ban ïoh mad ïa ka jingpynkhiah na kane, pynsngewbha ïa U Trai. Salm 37 dkhot kaba 4. To pynsngewbha ïa lade ha U Trai, te U Trai un ai ïa ka jingkwah ka dohnud jong phi. U Trai un jubab ïa ka jingkwah ki dohnud jong phi. Lada U Trai u sngewbha, u shem sngewbha ïa ka jingim ka jong phi, ïa ka jingleh ka jong phi. Nga ong ïa phi, ai ba ka jingshangeh jong phi kan long ha U Trai. Suk uta u briew uba shangeh, naba ka jingshangeh jong u long U Trai. Ko ki long kpa, lada phi don na pdeng jong phi ki long kpa kiba sngew khuslai jingmut, kiba sngew khia jingmut, kiba sngew kulmar jingmut na bynta ka ram ka shah, phim pat ïoh ban siew dep. Kita ki nongai ram ïa phi, ki la kren sniew ïa phi, ki la byrngem ïa phi, ki la bitar ïa phi. Phi ba dei phi sngew khuslai jingmut bha, lano ngan ïoh ban siew dep ïa kane ka ram, kane ka shah. Phi phai sha ka business ka jong phi, phi phai sha ka kam ka jam ka jong phi, ka bym long. Don tang ka jinglut, ka jingmih kam don. Ha kane ka por nga ong ïa phi, wad ïa ka khmat jong U Blei, wad ïa ka mon ka jong U Blei, wad ïa ka khmat jong U Blei, wad ïa ka mon ka jong U Trai. Bad to peit ïa lade, kaei kaba U Trai kwah ïa phi, to leh ïa kata. Bad to im bad to ïaineh ruh ha kata ka jingim kaba U Blei u da kwah ïa phi. Lada U Trai ha kane ka por kaba kynta un kren ïa phi, phin kylla kaba mut, phin bret bad u briew ba tymmen, phin kha arsien, phin bret ka jinglong barim ka jong phi, phin kup u briew ba thymmai, phin ïaid ka lynti jong U Trai, phin shakri ïa U Trai, phin bud ïa U Trai, kohnguh ïa kata. Kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Te phin ïohi ka jubab na U Blei. Phin ïohi ki kambah ka jong U Blei. Phin ïohi ki kam kiba khraw ka jong U Trai ka jingim ka jong phi. U Blei un plie phi ka lad, U Blei un plie phi ka lynti. U Blei un pynbiang ka kamai ka kajih ka jong phi. U Blei un pynbiang ka kam ka jam ka jong phi. Phin ïoh ban siew dep ki ram jong kiwei. Shuwa ba U Trai un wan, to siew dep ïa ka ram kaba phi kit, ka poisa jong kiwei, siew dep. Ki don na pdeng jong phi kiba sngew khuslai jingmut, kiba sngew khia jingmut, kiba sngew kulmar jingmut na bynta ki pyrsa kurim ki jong phi. Nga ong ïa phi, kane ka dei ka jingwan hiar thma u Soitan. Balei u ïoh wan hiar wan thma kumne? Phi tlot ka jingduwai. Phi man thait ïa ka jingduwai. Phi leh bym suidñiew ïa ka jingduwai. Ha kane ka por, kumno U Jisu u ong phi tip ne? To sharai bad to duwai ba uta u nongpynshoi ba un ym ïoh lad ban pynshoi, lane ban pynkulmar, lane ban pynpra, lane ban pynïakhlad na ka jingïeit. Lada ngi sharai, lada ngi duwai, une u nongpynshoi un ym lah ban pynïakhlad ïa phi na kata ka jingïeit. Ba phin don kata ka jingïeit. Te naduh mynta, bret noh kata ka jingkhuslai jong phi. Bret noh kata ka jingkhia jingmut jong phi. Bret noh ka jingkulmar jingmut jong phi. Pynbeit noh ka jingmut jong phi ha U Trai. Naduh mynta to shim ïa ka rai na kata ka jingim kaba kylla kaba mut. Ko phi ki long kpa ki long kmie, to pynïoh ka jingïeit. Pynïoh ka jingïeit bad ki pyrsa kurim ki jong phi. da pynïadei jingmut. Ai ba ka longïing ka longsem ka jong phi kan don ka jingïeit, ka jingsngewthuh jingmut. Balei ka longïing ka longsem ha kine ki sngi, kine ki ïa kaba mynta kim don ka jingsngewthuh jingmut, kim don ka jingïadei jingmut, kim don kata ka jingïasuk, don beit tang ka jingïapynat. Ki dei ki bor jong ka jingdum ka wan hiar thma ïa ka longïing ka longsem ka jong phi. Ki dei ki bor jingdum, ki buit thap jong u Soitan. Nga ong ïa phi, pan na U Trai ka jingïarap, pan na U Blei ka jingpynshaiñ bor. Pdiang ka snam U Jisu, ka snam U Trai, ka snam jong U Blei kan tap ïa phi, kan da ïa phi, kan ker fansing ïa ka jingim jong phi. Pdiang ka snam jong U Trai ha kane ka por kaba kynta. Nga kwah ban ong ïa phi, phi pdiang ne em kaba ngan duwai na bynta ka jong phi? Ha kano kano ka jaka kaba phi don, phi lah ban shong, ban pynrit ïa lade ha U Trai. Pyndem ka jingduwai na ka jaka shong ka jong phi. Phi ruh pan ka jingïarap na U Trai. Nga ruh kyrshan ïa phi ka jingduwai. Te nga ong ïa phi, yn ïa la duwai na bynta jong phi. Naduh mynta wat khuslai jingmut shuh. Naduh mynta wat pynkhia jingmut shuh. Naduh mynta wat pynkurmar jingmut shuh ïa lade. Namar haba ngi pan, ngin pan da kaba ngeit. Haba phi duwai, phin duwai da ka jingngeit. Te U Blei u sngewbha. Lada phi duwai da ka jingartatien, phi duwai da kata ka jingsngewduh jingkyrmen, U Blei um sngewbha. Duwai da kaba don ka jingkyrmen. Duwai da kaba buh jingkyrmen. Duwai da kaba ngeit. Ha kane ka por ngan kyrshan ïa phi, ngan buh jingduwai na bynta jong phi. To ngin ïa duwai. Trai Jisu, nga duwai ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang ha kane ka por kaba kynta. Ha kano kano ka jaka kaba ki don ko Trai, me tip ïa ki A Blei, me ïohi ïa ki ko Trai. Ki don hapdeng kata ka jingsngew khuslai jingmut. Ki don hapdeng kata ka jingsngew khia jingmut. Ki don hapdeng ka jingsngew kurmar jingmut. Ki mad ïa ka jingim jong ki, kyndoh ïa ka jingim jong ki, ki sham ïa ka jingim ka jong ki, ki tkhooh ïa ka jingim ka jong ki, ki sngew khia ïa ka jingim ka jong ki, ki sngew khuslai ïa ka jingim jong ki, ki sngew jynjar mynsiem, ki sngew pang mynsiem, ki dei ki jingkhuslai jingmut jong ki. Trai me tip ïa ki Jisu. Trai me ithuh ïa ki Blei jong nga. Trai Jisu ïarap lem ïa ki. Trai Jisu isynei lem ïa ki. A Blei jong nga, ko Trai Jisu ba ïeit, ïarap lem ko Pa uwei pa uwei baroh ba sahram. Isynei lem ïa ki. Blei sngewsynei lem ïa ki. Men plie ka lad ka lynti ïa ki ko Trai, ïa kaba kin ïoh ban siew dep ko Trai kane ka ram ka shah ka jong ki ko Pa ba ïeit jong nga. Blei sngewsynei lem, isynei lem ïa ki ko Trai Jisu. Ïarap lem Blei kane ka longïing ka longsem ki bym don ka jingsngewthuh jingmut ruh kumjuh ko Trai. Bad ki pyrsa kurim ka jong ki. Ha kane ka por kaba kynta nga da duwai, A Blei jong nga to ïarap lem, isynei lem ïa ki ko Trai Jisu ba ïeit. Kane ka dei jingwan hiar thma jong Soitan ko Trai. Ha kane ka por kaba kynta nga da duwai, ha ka kyrteng ka jong Jisu Blei jong nga ba Nasareth nga duwai, nga da beh noh ki bor ki buit thap jong Soitan. Ha ka kyrteng Jisu ki da shap noh, ki leit noh. Jisu don Trai ïarap lem ïa ki. Trai isynei lem ïa ki. Ba kin don ka jingïadei jingmut, ba kin don kata ka jingïeit ha ïing ka sem ka jong ki. Trai kiba don kaba khuslai jingmut na bynta ka ïing ka sem ka jong ki ko Trai. Ka bym ju don ka jingsuk, ka bym don ka jingïadei jingmut, bym don ka jingsngewthuh jingmut. Ka ïing ka sem kaba dap na kynrum kynram. Ha kane ka por kaba kynta men ïarap lem ïa ki Blei jong nga. Men tap A Trai ïa ki da ka bor ka snam U Jisu ba ïeit jong nga. Ko Jisu, to ïarap ïa ki. Ko Jisu to isynei lem ïa ki. Sngewsynei lem ïa ki ha kane ka por kaba kynta. Lada ki don ha kano kano ka jaka, me tip ïa ki, me ithuh ïa ki ko Trai. Sngewsynei ïa ki A Blei. Leh isynei lem ïa ki ko Trai Jisu. Pdiang Blei kane ka jingduwai. Na me ngi ïa pan ha ka kyrteng Jisu. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit phi ïa duwai lang bad nga. Ha kano kano ka jaka kaba phi don, U Blei un leh ki kam kiba bha ha ka jingim jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa baroh la.